Benjamin Netanyahu uloong bakari Iran kan siu dakador kabahe nak benta ka jing syabom ka hospital ha Israel lah hukum ya kisipai kari Israel bakin penjur susu ya ka jing lek hartma ka jing ya kan atap deng katma Israel bat ka Iran kalanang jur susu menin kasngi balang hadin baki jing ya terbam markliang klem sange kila pen kiwin ya baro artli kiri kabalapoi hakasngi kebahnyo jong ka jingya pen ibor bamar kliang hapdeng jonggi ka Israel kalather ya ka jaka pen mi umpnyang kabahe jong ka Iran ha arak kabadai artat ka jaka pen mi nuklear kabak kongsan jong ka Iran hadin kartu ka ni kenta bakala pen mi ya ki jing maham ban pen kendriano ya ki pajba na kita ki jaka ka Iran kalather dekin namding uwe na kini ulahap ha ka medical center kabahe tam jong ka than chati jong ka Israel kabalawan ra ya ka jingculor ka bajur ba ong ki he sarkar ka Israel kidon sau phonyongot kibreu kibalaman sau ha ki jing hertma jong ka Iran ya ka Israel ong ki jingtep na ki nong plat im karui Israel kadbana kaliang ki he officer jong kari Amerika kidang penkre ya ka jingla ban thombor ya kari Iran ha kini kisingi banwan layatu ka blomboch kabakdo na kibreu kibatibha iya kani kakam kani kalong hadin ba presiden jongka US Donald Trump ula bishar bnia hakasi balang la unrung ne em syaka jingele ban yarap ya karui Israel andre ki jingte phadu menta ki klempat penmi ya ka jing pentikna la kari Amerika kan lek ban runglang ne em hapdeng jong kate katma kabadang ya menta la news ngi lender ngala ban omle ngamut ban ong omdon batep yak kabangat mu ban le ong utrom habaya kren bat kinong thok khobor ha White House ulong ru ngadon ki jingmut kumno ban le ngasngo tenat ban shimya karai kabak khadu 6 second shwa bakan poi namar ki ki kala khamtam bat katma katu kani kinong mikmat bahe jongka Europe kin penlong ya ka jingya kren nuklear bat ka Iran lasai kasni thoding ong ka Associated Press dakabakdo yau he jongka Europe ubat tipha ya kani kakam hanrei haduk menta ompadon kanok no ka jingtmu baka Amerika kan yosnok tilang neem hakate ka jing ya kren ka jing terwaban peniasuk hapreng ka Iran bat ka Israel kalawan ru na presiden ka Russia Vladimir Putin ulai jingmut baka Russia kala ban yarap ban penbej ya ka jing ya penbej hapreng kini ki artli kiri kaba ailat ya ka Iran banbut ya ka program atom kabasuk ngrei ban shimru ya ka jing na ka jing da jong ka Israel Putin ulaya sam ya ka ka jing terwa jong ka Russia bat ka Israel ka Iran bat rude syakari Amerika menteri katnat ya dari jong ka Israel ukat ulong ba unong yalam bakli du jong ka Iran Ayatollah Ali Khamenei unshim ya ka jingit kli hadin ka jingsha thombor ya ka hospital ha soraka kabadai hapo kari Israel ula benrap ru balabtha ya ki sipa ya dari jongka Israel benang penjur susu ya ki jing hertma syapo kari Iran haka jingtho hapo ka ex ukat ulong unong sensyar donbor jongka Iran ubariu klau usyong haka jingjeliu jongka bongkar balakirkut bat ula bom ya ka hospital bat ya ki yingsa hari Israel kini kidai ki kamrunartma ki bashar hitam bat u Khamenei unsya pengat haka jinggit kli nak benda ki kamrunar jongo menteri rang badu bat nga nyilapta ya ka IDF ban penjur ya ki jinghertma persya ya ki thong bak kongsan ka Iran bat ban persya ya ki thong sarkar ka Tehran kenang ban wengno ya ki jingma ya ka rui Israel bat ban pendujaj ya ka jing sensyar jongki Ayatollah nakaliang kari Iran lengba katanat khobor jongka IRNA kabala peniat taka sorkar kalakam bakalatmu ya ka jaka jongki sipai jongka Israel om ya ka hospital